Ka don ka jingpyllait kaba khraw kaba na ka kti ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong phi. Ki khun ka jong U Blei, hangno phi don ha kane ka por, kumno phi long, U Blei u don ban pynkhiah ïa phi, U Blei u don ban pyllait bad ban pynim ïa phi na kita ki jingteh, na kita ki jingkhum ha ka jingim jong phi, na kita ki jingïashem kaba phi ïashem ha ka jingim jong phi. U Blei un pyllait ïa phi, U Blei un pynkhiah ïa phi, U Blei un thaw dur ïa phi, U Blei un thaw lynti ïa kata ka lynti kaba la khang lut baroh ha ka jingim jong phi. U Blei un plie biang. Dei tang kawei ka long ban wan sha U Blei da ka jingduwai bad da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. U Blei jong ngi u dei U Blei halor kiei kiei baroh. Hapdeng jong phi, ïoh ka la eh palat kita ki jingkynduh, ki jingïashem ki jong phi. Hynrei ha U Blei baroh ka long kaba lah, namar ba u kren shai ba u ong, ha ki briew baroh ka long ka bym lah, te ym ha nga. Namar baroh ha nga ka long kaba lah. Ong ka ktien ka jong U Blei. Ko ki khun jong U Blei, hangno phi don ha kane ka por, duwai ha khmat ka jong U Blei. Namar ba ka jingduwai ka long kaba don bor haduh katta katta ïa uba ngeit lane kaba ngeit. Ka jingduwai ka dei ka pdeng jong ka jingïadei kaba bad U Blei. U Blei u kwah ïa nga ïa phi ba ngin duwai bad ngin wan shajan sha U Blei. Namar u ong, to wan hajan jong nga, te ngan wan hajan jong phi. Ki khun jong U Blei, phim lah ban wan sha U Blei da kano kano ka lynti. Hynrei da ka jingduwai, da ka jingngeit ha U Blei uba im. Wat la phim ïohi hynrei u don mynta ka kamra. Ha kano kano ka jaka kaba phi don, wan sha U Blei da ka jingngeit bad da ka jingkyrmen kaba khraw. Ka Baibl ka ong kumne, u Apostol Paul u kren ïa ki bangeit sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 6 haduh kaba 7, ka ong kumne. Wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai, ki khun jong U Blei. Wat nym khuslai ïa kiei kiei, kiei ki jingïakynduh, ki jingïashem na ka jingim jong phi. Ka Baibl ka ong, wan sha U Blei da ka jingngeit, da ka jingduwai. Pyndem ïalade, pynrit ïalade ha U Blei. Namar ba ka Baibl ka khot ïa ngi ban duwai bad ban pyntip sha U Blei kine ki jingdonkam. Wat ïam ïa kiei kiei lane ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei to ïam ha U Trai da ka jingduwai bad ka jingkyrpad ka jong phi. Namar ba U Blei jong ngi u don ki shkor, u don ki khmat, u ïohi ïa phi bad u ïohsngew ïa ki jingduwai, ki jingkang jong phi. Haba phi pang phi shitom, duwai, Trai un pynkhiah ïa phi, ïa ki khun ki kti jong phi, ïa ki bahaïing ki basem jong phi. Haba phi duk phi kyrduh, duwai, U Trai un pyndap ïa ki jingduk ki jingkyrduh jong phi, ïa ki ram ki shah jong phi baroh, duwai ha U Trai. U Blei un pyndap ïa ka jingkyrduh, ïa ka jingduk ka jingkyrduh, ïa ka jingdap ram dap shah jong phi, un pyllait. Namar ba U Blei jong ngi u dei U Blei ba riewspah. U ong, to wan ha nga te. U Blei un pyndap ïa kata ka jingkyrduh ka jong phi. Haba phi shem jynjar ha ka jingim ka jong phi, duwai, wat nym peit sha ka pyrthei, duwai, kang ha U Blei. U Blei un pyllait bad U Blei un pyndap bad U Blei un weng noh ïa ki jingjynjar. Lada U Blei u ïohi bad u ïohsngew ïa ka jingkang, ïa ka jinglynñiar ka Hagar ha kano ka por, U Blei un ïohsngew kumjuh ïa ka jingkang, ïa ka jinglynñiar jong phi. Namar ka jingeh, ka jingjynjar kaba ïakynduh ha ka jingim jong phi, ïoh ym don ba tip, ym don ba ïohi mano mano. Blei te u ïohi ïa phi haba phi kang ha U Blei ha ka jingduwai. Duwai, ki khun jong U Blei. Ha kaba phi lynga, phi pisa mynsiem, duwai. Hapdeng jong ka jinglynga, ka jingpluh mynsiem, ka jinglynga mynsiem, bym don ba sngewthuh lem, ym don ba ïohi lem. U lok jong phi um sngewthuh ïa ka jingpang mynsiem jong phi. Ka lok jong phi kam sngewthuh ïa ka jingpang mynsiem jong phi. Ki khun ki kti jong phi kim sngewthuh. Ki bahaïing ki basem kim sngewthuh. Nga ong ïa phi kane ka por, U Blei ba ngi shakri u tip bad u sngewthuh katno phi jynjar mynsiem, phi lynga, phi pisa, duwai ha U Blei. Ha kane ka por U Blei un pynkhiah ïa phi. Haba ka ïing ka sem jong phi ka pait ka pra ka pdang, duwai ha U Blei. Blei un pynbha ïa ka jingkyrshan jong phi. Blei un pynkhiah ïa ka jingkyrshan jong phi. Blei un pynkhiah ïa u lok jong phi. Blei un pynkhiah ïa ka lok jong phi. Blei un pynkhiah ïa ki khun ki kti jong phi. Blei un pynkhiah ïa ki bahaïing basem jong phi. Duwai, to duwai. Ang U Blei uba don bor lut. Namar ba ka Baibl ka ïathuh ba U Blei jong ngi u long Blei ba thap ïa ka bneng shajrong. Ka khyndew, ba la poh ka khyndew ruh u thap ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Te ka daw duwai hapdeng ka jingpait ka jingpra. Ki longïing ki longsem jong phi. Wat nym pyrkhat da kawei pat ka lynti, sdang ban wad ïa ka khmat jong U Blei. Sdang ban duwai. Pyndem ïa ka khmat ka jong U Blei. Haba phi shah ïehnoh beiñ, haba phi shah leh beiñ, duwai. U Blei jong ngi uba sngewsynei, uba don ïa ka jingsngewsynei ïa kine kiba shah leh beiñ. Haba phi long khunswet, duwai. Haba phi long riew kynthei, duwai. U Blei jong ngi u dei U Blei ki khunswet, ki riew kynthei, kup shiliang ki sem shiliang, kiba duk kiba thngan kiba kyrduh. Ha kaba phi kang ha U Blei, bad haba phi duwai ha U Blei, U Blei un pynkhiah ïa phi kane ka por. Hangno phi don, duwai ha U Blei. Namar ka jingduwai ka pynkylla dur ïa ki jingkhang baroh ba la khang lut. U Blei un plie thymmai ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Haba phi shah rem shah jop, phi ur phi hap, phi jot ha ka jingim ka jong phi, duwai ïa ka khmat jong U Blei. Katno phi sngewrem, phi sngew-jot, phi sngew-poh ïa lade, nga ong ïa phi, duwai, U Blei un kylli pat ïa phi. U Blei un pynïeng pat ïa kata ka jingmong, ïa kata ka jingur, ïa kata ka jinghap kaba phi don ha ka jingim ka jong phi. Phi sngewrem, phi sngew-jot, phi sngew-poh haba phi peit ïa la ka jingim. Nga ong ïa phi, duwai. Blei kane ka por un thaw thymmai ïa phi. Blei kane ka por un pynkhiah ïa phi. Bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ki khun ka jong U Blei. Haba phi duh jingkyrmen, phi sngew marwei ha ka jingim ka jong phi, duwai ha khmat jong U Blei. U Blei da U Mynsiem Bakhuid un wan ban spaiñ ïa ka dohnud kaba thylli kaba suda ka jong phi, ïa ka jinglong marwei ka jong phi. Duwai U Blei. Ong ïa phi ba ïeit ki khun jong U Blei, ym don ba tip, ym don ba sngewthuh lem ïa phi ïa kane, hynrei U Blei jong ngi u tip bad u ïohi bad u sngewthuh. Lada phi don ha ka ïing byndi jong ka jingduh jingkyrmen, duwai ha U Trai. Blei un pynkhiah ïa phi. Ka daw namar ba U Jisu u ong kumne na ka Gospel ka jong u Mathaios, lynnong kaba 11, dkhot 28. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem noh ïa ka jingkit kaba khia. Wan sha kane ka kular kaba khraw. Wan sha kane ka kular kaba khraw. Bad ba U Jisu u ong na ka Gospel ka jong u Mathaios, lynnong ba 7, dkhot ba 7. To pan rynsan, wad rynsan, tied rynsan plie. Pan na U Blei ha ka jingduwai. Wad na U Blei da ka jingduwai. Tied na U Blei da ka jingduwai. Blei un plie jingkhang ïa kata ka jingkhang ba la khang ha ka jingim ka jong phi. Namar ba U Jisu u kren bad u ong kumne na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 14, ka ong, to pan kaei kaei baroh ha ka kyrteng jong nga, te ngan ai ïa phi, te kan long ïa phi. O, na lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 24, ka ong, to pan. Namar haduh mynta phi khlem pat pan ei ei ha ka kyrteng ka jong nga. Pan te ngan ai. Khun jong U Blei, pan na U Blei. Pan ha kane ka por da ka jingduwai. Blei un ai ïa phi, Blei un pyndap ïa phi ïa kata ka jingthngan ka dohnud ka jong phi. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por, hangno phi don, duwai khmat jong phi. Namar ka jingduwai ka pynkylla, ka jingduwai ka pynkhih kti Blei, ka jingduwai ka pynkhih ïa ka khep ka jong U Blei. Blei un ïohsngew ïa phi kane ka por. Blei un shahshkor ïa phi kane ka por. Haleluia. Blei un pynim ïa phi.